Selalu pelong tentang payang hari ke channel ke jonga dengan kuat keren sipang ke jing siapa nya biar untuk bos marba kimi bad umman ya keren hak de rukom bagi ong ba ndai ban keno yo ba snong ndai ba keno ya kawi tipi te ngaban keno no pat ya no ngaban keno no kimi bad ya umman bagi penyab hi te mano ba syo pat hak te po yen ba kata ke jing keli te kat kuma ke jing siam ke jongi bang ya po ke ransan media te ngi ya ke video ba ke jing sya syo ke jing sya bom ka long sya papalan te kumba kapau na o pulin o yo tho na banta ka le pos martem kapau ba ka de na ka bom ka syo ke jing ya ke jongu te na kata ka ba ong he na ka yet kum ong e pang ka yen ka de pang ta ka bom ka syo te wa kat mantaro kamon kadang dan hak jing to ken Kerpadi kami pada tu men bagi di ban klai ni ke jing sya penyab yo to mas wala du ri kunเป็นong bangangan don ka bor ban ne kat kamon kami hab kumbai ong mo bro shi kata bla penjenjar ya ke yang kesam anya su tho bla penjenjar hakat kom tu ke jampi te bla penjenjar kom ta ma pa di rom ba snong ban ya ka WDP bakin ya rablem ha te ki la ram ki de he ban ya ram ha snong ka thau kam tam le kom rom ba snong mo te ka we pat ka long ba ki bakla kan kom rom ba snong hadu ba da sim ya kata ka anya kati te la da kam long kom ta kom no ba to bi TP shop te ji sya kom ba snong tu de ban tem ba snong de ban mai kom de ban sya te kata ka WDP ro balai kam thu shi pulet hama pulet bat ka WDP ya don angkat mo ka ji tai lang ki WDP balai kim thu ki pulet ki sim ya hala jong ya ka an ki sim hakti ya ka an te kene boro te kom ki WDP am dei ban ai lat de ban ai jing sneng ka batin di keme wadu men keme kham tam bai ong ali ai ha ka WDP te ide ban par khat pon sen ke ya la khu no hadu ban ja hadu ban he te ka ji shi ide ban ma ham ya set please ya ka snong ka WDP tang ban ai kum ka jing sneng ka jing ban ai ka jing sneng ka jing kan tu yu on kala ba mon te han rai hadu kat man ta bok la ya ru him ai parwa him ai pateo te hato kum ka kami dan kum ka ti jing long hato kai hap sa kum ka kami ka di ban don ka bor kan ya la khu na da ulong sa kum no ru khun ta khun te kum ba ka ju ja bro shi kata mai ong ba u shay dar nem penyam u shay dar nem kon ta kata ri shay ta be da ka waj ta ta te habu le adu ka to po te balai phim ai shi pulen phim phun shi pulen te balai te ko kong san ta WDP ru balai kam ai shi pulen ke sim la jong ka sim le jong ka anya te te kene ka long ka ba ma ka ba shir khay ni ki ru trans nam na haban ong kom ta na mar ba kat ya ubrio mo pilai penyam ke kam de ko suk kuma ka an le ka an jong sarkar wadaya ki marat kadon da mana ban penyam ban bom ban siap sulung ba te ka jong ubrio ndak penyam te kum ni rum ba snong ka WDP na pan remjur mar ka jing le khlau jong ki te ki pulet ki haban jamin ba ya kene ka kam ki pulet ki ban study ba ya kene ka kam nde ban ailat kini ke brio la da ailat kini ke brio sya ki salut sagi snang ro bulle ko mi tai kam hadu ban penyab brio hadu ban bom keti pida tet keti kono ro ka pa we tang kren keti ke jing bom jing so ka bala long palat pu keti ke jing tet keti jong kemi ke jing tet keti jong tu men ba kum ta ba kana kata ka di tang jing daram jot hen rai man ong ba kar kom tet kar kom bom te ka long so palat ban ong ba wan ya phayeng ne mdei na kata ka jing bom jing so kata ka nama man long nga tengah kerja ni tu long kpa untuk kpa tu pepes hadu kata le kun dan hok iban tuklar dan hok iban keren ban bisar ban ai syaka ai kuma kerja menta ula ai sundan syaka ula ai fa sundan siki bor ai te sya tu kpa basis ya wala dom syok saran kan bakana ro kemut kadon ka hok an ai syaka ai ya ki kun te pemdei ban le kelumar wala hawa wala dom dei kur ka jai jong bakana ro dei sumbai di jong ma ta kada wa sa sanran kasih lada kalong kumta kuma keren di lok mi kuma sanran kasih don jaka dei bentuk klar sisi wala pa andrai em
wala du phet bakanaro kikun to kikun to anga aiman semi ni lupa kunyai bi kamat ya ka eki jinjisha to ngenya sangap ya ka eki bokren milen hanta pin sutu sha ya kan ni jinja khamdan ka jingbentep shaka police station ne nau rangbashnong ne ka VDP but ya kan ni ka ijahar nila register ka murder case te nila ai ka prayer ka jikarpat shaka courtroom bakhrang begin khlong kamet but ka courtroom jo hi ka courtroom ka additional DC judicial kala mi ya ka hukum pa ngi di ban khlong ya kamet but ya kan ni gidang up ya ka sni ban bo SDO civil jongka punusla di hadian jongka exhumation but ka postmortem ki ban le hang spot hi nin sala ban shimrai ban contest ya kan ni ka bail order anticipatory bail ki yo maki di kajing toket kelang ya chaprang but kuma piang pi ka VDP ka don hok ne amban kunjubom kunjutir ki brio kadu pada klat di ngakwa ban ong ba ki VDP ki di kinong yada hi VDP ki trilang beki pulit andre hakani kinti soban ong ba kila ya like na kata di halor kani ka jingjiang in toket la kadai na am kata ka jinyap kadai na ka jing shati chabom naki but shap niap naki te kata kan shong ka jing toket andre ka jing patha i VDP na ka posh ko pol ne haki awareness program ne ka jialang be VDP kalong ba ki kidai ki pulit jong shnong ban hai ji ada ki ban te la kam ya kanu banu ji sio but om de ban sim yak an hak ti le jong but kanu ka jinja hi ka badai ha posh nong hi mar ki pintip ya ki pulit but hakani kinti ka khram nong kum kala tha taw bula pintip bula permi ta ka video ka viral na kata ka video ka sai tibu pa thai la shong klat badi kmi jong ni khna ba klat but na kata ka video hi la hai ta kai jar ni ti ngam try kan dan kanu ka long ka anti kan kadiban ya dami yu brio nu brio ba pentep ne ba ai kanu ka saki ne ka kubor shukle ni kan ka ya ka and speech bill ki yo na yang shari ya kata ngam la banong ye andre hadi mengila le nila klong ya kamen pala dem ka postmortem de nila kidan kishin ba ka jing yam jong ka ka daw jing bom jing tet jong ki tin ya shapang ta tuingot ki bala panan speech bill pan nin se toket yang ka kemiru la ka bangti na ka kumiyong ka tin paring ka batman mod ka don tala kani ka kam ka ba IT no shikin VDP te ya kata ngin kan indam toket ki trilang ki pulit but man pitte mar ki pulit ki kanu no jinja but hari kinti hi kamdan bo pitte ki pulit but kilashin ya ka ai hak ti le jong but kata kanong be ai tam kilashin ko bingkong kanong ka registration jong ka case kwar but ila suspend ni kan VDP jong pitte